Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kalong ka ba penpar nyang khriat yaki babon, kamtam yaki khon samlakan thai, ban yok sngo ba kat u doktor, u ba sumar yaki nongpang, haba ki leiwat jing sumar da ka jing syania ya u kumu doktor. Nrei ula shim kabu kelapan ban ya ke ijat jong ginong pang. Kani kelaja haka arf sautarik unaitung arajar arpo. Haka wai ke shnong kabahap hapa West Khasi Hills District. Haka ba kawai ke hebrit kabalik shim dawai nau doktor. Kala sya jerong kti bat temu le be ijat rengkat dak ba shonru ya ki dur klem akor ya ka met kapat jong ka bat bu pat ya gini ki dur haka mobile phone jong u. Hadien gani ke jingja kani ke hebrit kala yatho halaki bahayin. Kibala pentip marmar sya uwei pastor. Maria yo jingtip halor gani ka kam bemman jong uniu doktor. Uniu pastor la shim kiaban le marmar ya ka bodon kam rengkat ka jingi trailang bat ka kunhun jong ka wei ka seng balang. Haga arhunyo tarik unaitung arajar arpo rengkat bat ki pulit kila lech shaka klinik jong uniu doktor bat haga jingtokit pulit kila lap na ka mobile jong u ya ki dur jong gani ka khna. Hadien ka jingtokit shipor hangni ki pulit kila kemno ya uniu doktor bat ya ini hebret la yalam no sha hospital nak banta ban le ya ka medical check up. Kalau ke ka ba susi banyo snow ba haga jamia singu play ba ladon ki break ba phone ni na ba klay tu ba store kadon ko wi jingjia ka ba ki kun di jogi bedam hapo khasan snen berta ba ki le sim dawai bat klay tu ba tau doktor ba ki sim dawai ladon ki jing de sexual harassment ni mas ni semua ini pun ya semua pan yang kreat bagaimana on diam ko mengenai juk syai minta bat kum store la perkhat nu ban le haga jangi su play la puntet iki ba ki la kum lu kin do inga sni common stuff ani o isha shori bat menik sni pat haga kilon menik do la kli jiktep ne abai ki kalong no ke jenom jeman kli thu ba haga si tho dem haga si tho dem ki mi khendong ida bacin dawai mi jongi bat abal sin dawai ni new doctor lapan selam hai examen bi jongi bat awal lapan selam hai examen bi jongi ke jong ui lai thu ba kladon ru ke jing tamti ya ke bomdei ban tamti kladon ke sexual harassment ke sexual abuse ini kena haga ban kong la pakhat kulu ban le hatian bang la pakhat ingi baro ila pakhat la kum no kum ki di bre bomdei ban aila bakenang san bakenang slur berle di kam kumpusto mala berkat ke egal tiga lap berle mala phone yi wei ki organization sebab ngamu chuang ngabat kum president along you bagai hing lai thu ini jingjia bat nilai konsol bahali ke kam badir ke konsol long you ya ni inspect spot jong ni doktor bat kum ki brio idon ki sukian long ni petek pro implant chuang ngin tho ega fire nama ke long bum ke kam lai thu ba ni klong ni kna i thu i ba ni doktor por balik sim dawai lo don bi tak ti i bat isi sngo mio bang ni thu ru ba la pun kam ru ya mobile ju ban chondor ha ko por ta i gi bundai ban kta tena glang ju gi perkhat isi gani ke win ki evidence ka bang kam ban go e ka phone be jungu ti kum ta ni la perkhat ba ka por min le inspect ka ni sports ju le ne ke clinic ke jungu ide ban shim ni phone ju ban check hakata pon la khot ru yegi real juga an ki pulet betem bagi nile inspect lang sports but habang nile ha sports mas nurung ngapo ka klinik ju ka kam ban kong kalong ni ong ni doktor ni don kam ni phone ju ban pe ni doktor kong masuli mo but adin kata pulet in harlem ju pulet don lang tu por dan le pa play ka phone ga jumu but adin bang la pa play ka phone ju ni check in gallery ni yu isya ga dor jong ni kena ngkat ki kam bomman ba ulale bat aliorta nalyang bujungi kum lang jungi nalyang nilas day menthoda ba yar bat hakata por ki itino yabu chak pulen kalong ga ek kubor ba sngusi khamtam makum kini ga klam covid 19 bagi brio ga mat ni jinge tuar chim dawai tang por bi amat e jinge rei kadang jiapat bakum kini jingjia bagi doktor kidang ton kam bakla ya ke ikhtiar bujungki ban yan bai ni khna ha ke jing pe bujungi te bang le ne
ni ba kam de shu ko sen ko ni kom ko doktor le ki ba bon ki dor ki ba don ha mobile ki jumu ki long sha ki ba inio ban pe ngum sum ban pe but nalor ka ni perkhat bangin mailat ki jing sneu ban san ban roi ha ka jala ki jumi kam tam ban tu ban nyan bai ni khna kan thai isi ka long ka sin ka ba phwa isi ki ba bon ki pro ki perkhat ha ka jing mu ki balai store mi shkma mi chwa mi trei kum presiden tenrei ki pro du tang ngas ngis kam bagi chania ngam kum store yuan ban itu but ang yuan ban itu you don't come ban le ban ai ke jing bijar ba ke ki ma ki don't come man yo ke jing bijar ba but ang yang ke jongi ni smo ban ai ru ka kubor subai but kam tam kunjur kum ke jing maham bagi doktor haba ki examen ni gini kam tam ki benta ki badai ban ki balong privacy jong ki ken thai ki de ban consult chwa but ki mi pa lande haba lande po hospital ki female attendant ki de ban dan kre ki ba phla ba umne doktor shim le kum ta ba da bang lakli u ba em bade ban examen ni ngam ha ban pedang ya ba kum kata kum do examen le ba mobile te ngis kam ba bang laki ki pulet ikmin tiru na gador kadon ka mobile ju bang le pek dang ba ki pulet ru ni imat mat sports ya gador tum dekna ba ha mobile ju bang ikwaru ban naglam ju ki pulet ka i bang de kam ban trace menta balong yo ni breu la share ya gini dor segi parlok ke jamu bat narang ni ai jing kena ban naglam ju ni yen bot dia ba kunju da jirap ju ki pulet gen bot dia bala dam kilo gini blashem bala yo ini gador ki deban ai report su pulet bat dala kim ai report la da jiaw ni lam ni dengan ai lat kata kan jiaw kan ni dam kam ke jing share ba ni kena bat ki deban mi sikamat ban ni thu ba ni doktor la share ni dor bat ni ai ru ka warning bala don manu ba share ni dor jing ni kena kam tam ka longren yang ni jing ni nam ai lat ni report ki bor jang ka ai ba ngai skam kan ni kalau kerja kai gue doktor pengilong di Rusia di dok ikun ngomong babaro kan ke klinik jong doktor te ni ai report ni kerpar ni dah lang ke senang bagi kami simkia kam tam mi di doktor wan bajala bagi dia bertip ya kan jenglong ke jingman tu ni ha bagi bu klinik ke posino nomor ni doktor bajala ni bertip ai ke jenglong ke jingman tu ni doktor bajala aba wan bu ni ibu sim ke bu kat ban ya di breu ke jongi sende te kalau ke iki besmusi bat nagalang ke jongi umju kamtam kumston aga kubor bangi gibri ngai kublai kerpang ini kena ba slow desi ki babon ki wai no ki babon ki wai kilama di jingja tan bakim nur tan miskman ngai skam bo blai pun sngoi i ba idon ka ban yo ko hok ke jongi imi sikman ba ta jing slow jongi yo ban kam ni kublai ki ban kam ni nong le kam bamman ba desi kan nong ke jikai ba ki wai kena kimte ban tie dari mat ya kan sexual harassment imi sikman keren ni jingsia ban naglang tu ka ai ngis kam bagile e ka badan kam kang ni kanam jiasu hagi we te ngis kam bagile kana khubor ban ai ko ni kisnong ru in kam simkhia kam tam ki doktor barjala saisen ngaban dia bagan jiasu nang ngis kmat hagi jala ka jingi ka jing song singai jong ki kun kan thai kalong badan kam e jing song singai jong ki kun thai kalong badan kam e ka song pat ka jingi trelang ngis kmat man ten bhai ni lang selang tum dak ngoi pat ka jimut hakabedai bat kajing ja kabasusi ya iwai ni kanaret hakani kadong kathan jongi bat menen bet hakapor ku ba phrabaji ye ina phone yanga halor kani ka case la sha thambor iwai ni ki kana bat hakabani kong na sko kalong ka ba yangi bat yanga ku present ban shim ya kani ka sinjam namal kalong ka ba andai ngala perkhat ba menta gaja ya kiwai ki kanaret lasai kala banja ya ki bahayang jongi te hakata kapor kum nongan le but kadon ka jingong hakatin nang way silence is complicity in violence ka jing kap jar jongi hakating sha le don bor lani ka jing sha thom bor kalong ko bangiru ngi don menta hakata ka jing sha thom bor nama kata kadau da ka way ka jing mot ngi ngarai ba na kumno ngim dei bas ngap jar ya kini ki jing sneu ya kini ki jing sha le bom dei jongki kun hap ki baret ki jongi nama kata kadal menem step mentak step singin kong ngila rekat I pastor but ngi kung kasek ngila lech katu ka jaka ba udan ni doktor kuman
ka keteng jongu bat babu ika klinik hakan ka shinong jongi bat habang ila le shatu ila ngimle direct ka dukan ka ba udon ting khnang ba unum pet lani unum le kumdi kumtai ngila le ka to jaka bat habang ila poy ham tu ngila le kali udon yang ni doktor bat habang la kali ki yang udon te hakata kapor ngila phone ngila pentep syaki pulet bat habang le pentep syaki pulet bat ke hakatu kapor ba uni doktor uni sabar te ngila rum hakata kapor ngila ki pulet ngila poy hakata kapor ba uni doktor uni sabar bat hakata kapor nakaliang jonga bat nakaliang i pastoru ngila pan direct ya phone jongu bat ka daw bagi pan ya phone u kalong ba kumbala batay mane dai pastor ba uni u doktor ulale beijot ya ka buram jong ini i khnaren bat ka jingle jo u kolong ba ula shamdoru bat le se nakaliang ka cyber crime jong ka police kan sa tresu ya ka history le se ula sen ula pha shinu bat le se kata ka de kam jong ki police kim lawan nang ye bat nakta ka daw masin poy mengi hang tu ngi pa de phone ula le uyele ban pad lani ban num ai ko phone le si umut ban delete ya ko kitu gidor ki badan hang tu bat kado jong ini khandaru kabang ngis ngo trem ngis ngo thomela ka ton ha kata ka phone jogu tena kata ka daw haba ki police hiru ki yo i kata ka dor ka badan ha ka phone jogu mat nak kata ka daw nakaliang ki police ki mai la chu yu ba unle kuni tai la nakaliang jong ni nakaliang jong ki police ngamo banang kilara ba yu sport thanat bat la nakaliang ki bahayeng jong ini kena kila tho da ka FIR kani ka mobile ka dan haki police na tala sis ya kani ka mobile namba bah kani ka mobile kumbang yo i ka ton da ki do jakhlia sudah ka bang ngi ngamnu chuban pe mbas yo i hak hasin ba plate ni kong ha gallery jogu don lagi ni ki do jakhlia sudah bat le se nak tak daw karpan wa nagal yang ka ai ban pha saka cyber crime ya gani ban trace lut ya ki tu ki dor ki bidan tu le se ula pha se ki wei ki breu kan long ban ban kuma blackmail ya ini khna le ni le se ya ki wei pat ru ki khna samla le ni ki long kami ki ban lechem da wai ni doktor te nak tak daw ni karpat ya kal yang ka an bakan sim bat kala sim kya hi nak yang ka an bat rai ba nak yang ni peramjor ya kan ni jingle jong ni doktor nile segi doktor ban sumari jing pang jongi om ban ai jing pang ini kan ni ka jingle jong ni doktor kala kata ya ka psychology ya ka jing perkhat jong ini khanaren te nak kata daw la yethu nak lem di bahing ba ini khanaren tang shula miet ila tien imnang dia thia ba nak lem ikimi yang bahap thia lang bat sakawai ru kolong ba ya ki dawai ba ini khanaren isim na utau doktor kuman imnut shu bandi imtre shu bandi namar kapen ting yi kapen salyai nak ta kadaw kani ka jingle ka ngi ki pajba habang ile sim dawa ni doktor ngi kwa ya ka jing bangi ni ya ka jing ko jing khia hanrei ka balingo kolong balingi haban mat ya kini ki jing nak ta kadaw nak liang jongi kum kaseng pa nak liang jongi kum presiden perenjor ya kani bat khaka wei ka liang ru nga ai khublai ya ini happy baret iba slur ban mi sakmat ban num tieng ban num le ran rei ban sai sabar ya gajing sniu lesi ko mangong mene lada snap jare kum kini gajing sniu kanang kha shu gajing sniu kan jaya ini kena lada snap jar kan jaru ya ki we ki kena te nak ta kadaw ni ai khule ini kena ibala mi sakmat nak ta ban sai gajing sisa nak ta ban sai gajing sniu lesi mentang itip tang uta doktor yo si lesi gidan ru ki we ki bile ki badan betalang bat kata kadai kam jong ki pulis kam jong ka an ban wat penya lada don ki badon benta hakum kini ki kam ki ba penpo ya kajat dari jongi nama kata kadaw ni kerpat ban nak lang ka an kan ai ka jing besar ka bahok nak ka menta ini kena ban ini kena kum ba kalong menta ngai ba ila kham sting ka mensim namar ba i kum ba ila yo ya ka jing besar hok nak ka jing sim kya nak lang jong ki pulis nang ni napo ni ai khublei ru ya ka jing trashtom jing police ya SDPO ya usi ki bala simkhia ya kini ki kes bagin om jashu bat kani ka jing ya thu kani ka jing jiang ngamur panong kan ai sim ru ya ki wei pat ki hab ki baret ya ki wei pat ki reu kan thai bagin mi sakmat ban kan persya
ya kini ki jing syak thombor ki ong tin pareng mo ka sexual harassment ba kinin shu sakut kum to ka jing skap jar ka pen kha shu ya ki jing sneu ka pen kha shu ya ki we pat ki jing siu nama kata kadau na kaliang jongi ira ker pat jor ba la da don kum kini ki jing jia ba ki long kemi ki ken thei ki samla ki hap ki baret kin mi sikmat kin ken pasha ya kum kini ki jing sneu ki ba ki ma khlang ba kin num mi shu kum kini ki jing sneu ba ni shaniak scam ha ka jing bishal hok jong ka an bakan le ya ka berengkam bat na kalian jong iru ngin sa pha jing tho shaka child protection commission bat ngin sa le ya ka follow up ba ya ka jing bud dien na ka menta ka jing bishal hok ha ka be dei bat kani ka case bat kum kini ki jat case kum kini ki jat jing ja mdei ban compromise bat kalong be anju ban compromise hakabedai bat kini ka jingle baman te nak lang jongi kan man skam haka jing bicar ho jokaan bat ka anhi kan num sha silian yono yonoru bat ka jing bicar ho kan ban ya kan yang ini happy pare